Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Bat ka jingi kren, hakane ka jingi lang ka balong sngotenat ka bagi ajimut, bat baro kini kinong yalam jong kiniam ki baper, ki penpau ya ki jinglong konsen jong ki. Ya kani ka jingjia leni yak yaw niu knyang jingpang uba nakawi kasngi syakawi kasngi unang kiu kat banang mi kapor kumta da ka we ki jingmut adin bang lai syong lai sani baha lai perkat baha nakaliang jong ka government rengkat da bat ka jing ajmut lang jong kini ki nong yalam niam baper ka sorkar kalarai menta kasngi ba ya katu ke jingple ya ki mane ki jaka mane play ka bangilabu aka khat sautrik jong uni upanai la postpone batru kani kan continue hadu bangin da pentip da kumwei pat wat la shisha nakaliang jong sarkar India kalasya ya ki worshipping places ban dang ban play na dukane ka pratrik ten rei hakawidei bat ka sorkar jela megela rengkat bat kin nong yalam niam borok ke baper ngilai simlang ya karai menta kasngi ba ngin nempat play ya ki jaka mane play tat hadu ba ensa pentip da kumwei pat ka kamin ya ki SOP ka bangibo ki babun ki lapdiang baru ai ki priang ki ong nilalong ready tehendai hadin bengi keren kumu pi ya kan ke situation kum bakalong menta hang ne ke jela megala jongi PE mendin lu indang yo biang salai ngut ki balong positif te nak ta daun nak liang jong ki nong yalam niam ba per ki keren na basai bangis ngungu ya kan ka rai jong sarkar ban ong ban pleno bat ban ai ru ya ka SOP hakmat jongki ki ong ngila dan implement ten rei hadin ke jingya kren ke jingya thir jingmut maki baro majority ki ong ba em lakum nu ba nakliang sarkar kan sim ya karai ban nampat pli ya ki jaka mane play baro hapok jela megla jongi haduk bangin pentip de kumui ba